Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka jingrakhe ka lyngkhuh kaba 47 snem jong ka Khasi Student Union, ha ka 20 tarik Lber 2025, kane ka seng ki samla pule ka la pynkynmaw ïa ka sorkar ïa ka jingdawa ïa ka Inner Line Permit kaba la dep ban mynjur da ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u Nohprah 2019. Haba kren ha ka jingïalang rakhe kaba la long ha khmat u dur mot sah kynmaw ka KSU ha Lachumia, u President jong ka KSU, samla Lambok Starwell Marngar, u la buh jingkylli ruh ïa ka sorkar jylla ba kam pat pyntreikam satia haduh kine ki sngi ïa ka Meghalaya Resident Safety and Security Act kaba la mynjur da ka ïing dorbar thaw aiñ. Ngi ju kynmaw bad ngi ju rakhe ba dei ka sngi kaba kyrpang. Lehse nga lah ban ong ka dei ka sngi kaba donkam kaba ngin kynmaw. Namar ka dei kane ka sngi ïa kaba la mih ka saiñdur, ka saiñ pyrkhat, ïa kaban suit ban shor ïa ka seng kaba la tip kum ka Khasi Students Union, kaba long ka stieh ban ïada ïa ka jaitbynriew naduh ka 20 tarik u Lber 1978 haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga sngewsarong ban ong ba nga ïeng hangne kum u dkhot ba pura jong ka KSU, ba lyngba jong kane ka seng nga la ïoh shibun ki jinghikai, nga la ïoh shibun ki jinghikai, ki jingbatai kumno ïa ka longrynïeng jong nga shimet, bad khamtam kumno ba ngin ïeit ïa la ka jait ka kynja bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka KSU ha kine ki 47 tylli ki snem ka jingïaid lynti ka jong ka, ka lynti kam dei kaba kylluid, ka lynti kaba dap da ka jingïaleh, ka lynti kaba khim, ïa kaba la ïamat shibun ki jingeh bad shibun ki jingïaleh, don ruh ki khep ïa kaba ki dkhot ki hap ban mad ïa ka jingpyntyrha na kiba bun ki liang. Ym tang ki dkhot, wat ki bahaïing hasem jong ki dkhot ka KSU ruh kumjuh. March Prime! Im slem! Im slem! Im slem! Ka nguh ka dem ïa U Trai Nongbuh Nongthaw ha kane ka sngi, ha kaba ngi ïoh ban rkhie ïa u mawmer uba 47 jong ka seng kaba long ka stieh ba khatduh jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kam shym la long kata kaba suk, hynrei ka lynti kaba ngi la hap ïaid ka long lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Hynrei wat la ki don shibun ki jingeh, hynrei kum ka seng ngi la lah pat ban thom naphang ïa kita ki jingeh baroh, bad ngi lah pat ba ngin long kumba ngi long mynta kumne ha kane ka sngi. Ha ki khyndiat sngi ba la leit nga la ïohi ïa shibun bah ki video kiba pynkynmaw ïa kata ka jingtyrha jong ki dkhot jong ka seng. Ki la pynkynmaw ruh ïa ka jingduh noh jong ka seng ïa shibun ki mynsiem jong ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng. Hynrei nga sngew pat ban ong ba ka jingaiti bad ka jinglen lade jong baroh kito ki dkhot kam long kaba sap ei, hynrei ka nang ïai pyrsad mynsiem hapoh jong ngi ba ngin nang lah ban nang kham trei kham bha na ka bynta la ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga ngeit skhem ba ma ngi uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, jong ka seng hi baroh kawei kiba don hangne, ngin ïai don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewsarong ba ngi don ha ka bynta ba ngi lah ban shakri ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. 47 tylli ki snem ki la ïaid, sa 100 tylli ki snem kin sa wan, hynrei ka lama jong ka seng kan ïai kaweh bad ban nang ai mynsiem ym tang ïa ki dkhot jong ka seng, hynrei ïa u paid jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Mynshuwa kumba ngi tip hi baroh, 47 snem mynshuwa, ha ka 20 tarik u Lber u snem 1978, la pynwandur ïa ka seng Khasi Students Union hadien ka jingïatyrko, hadien ka jingïa debate kiba bun rukom, ha kaba ki meetings ki la ïaid naduh u snem 1977 bad ter ter. Bad ki la bun ki jingïakren, ki jingïapynbeit ïa kano ka rukom ban ai ka ktien phira bad ha kano ka rukom ruh ban jer kyrteng ïa kane ka seng kaba thymmai jong ki samla pule. Bad ka KSU hi la seng na ka bynta ban peit ïa ka shon ka khia jong ki samla pule Khasi hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei tang hadien shi snem ka KSU ka la shim sa ïa kiwei ki mat ki jura kiba ktah ïa ka jaitbynriew bad kaba kongsan eh ha katu ka por ka dei ka jingleh donbor jong kine ki mynder ri kiba wan napoh East Pakistan ha u snem 1971, ha kaba ki la thmu ban kam trai ïa ka Bri Hynñiewtrep bad dawa ban pynkylla noh ïa ka Shillong sha ka Union Territory khnang ba kin lah ban thied jaka ban leh katba mon. Bad jan lada ka KSU kam leh ei ha katu ka por, ka mut ka rukom im ka jong ngi mynta ka la pher. Ngi la kylla ki red paid, ngin ym don shuh hapoh sor Shillong, ngi lah ban don tang ha ki kyndong kynshrot. Kine ki long kiei kiei kiba ka KSU ka ïaid lynti bad katba nang mih ki sngi bad katkum ka juk ka KSU ruh ka pynwandur ïa lade. Mynta ngi ïaid ka pyrthei technology, ka KSU ka ïaid katkum ka pyrthei ka technology. Mynshuwa ki ïaid da kumwei, da ka thoh ka tar ki ïaid da ka thoh ka tar. Kham mynshuwa ki ïaid da ka jingïapyrta, da ka jingïapyrta paidbah lyngba ki sangot, ka KSU ka ïaid ha kita ki rukom. Katba nang mih ki sngi ka KSU ka pynwandur, hynrei ka jingkylla jong ka rukom ïaid lynti jong ka KSU ka lah ban kylla, hynrei ka nongrim kaba ka KSU ka ïeng naduh ka 1978 bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bad wat hadien ruh kan ïai long kumjuh. Haba nga ïaid sharum shaneng nga ju ïohsngew ba ki briew ki ong ba ka KSU kaba mynshuwa bad ka KSU kaba mynta. Hynrei ngan ong ïa phi, nga kwah pynsngewthuh ïa phi baroh ki dkhot bad baroh ki paidbah ruh ba ka KSU kaba mynshuwa bad ka KSU kaba mynta kam ïapher. Ha u snem 1987, uwei u dkhot jong ka KSU, u Bah Paul Biswal Makri, u la shah siat ïap ha ki bor pulit, ki bor CRPF, na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kumjuh ruh ha u snem 2020, dang ha kine ki khyndiat snem, u Bah Lurshai Hynñiewta, u dkhot jong ka KSU Sohra Circle, u la kyllon ïap na ka bynta ka jaitbynriew hangtei hapoh Pynthaw Umdan, ha kaba u la shah bom shah tied ha ki mynder ri kiba khanglad, kiba pyrshah ïa ka jingdawa ILP ka jong ngi bad kiba pdiang ïa kata ka Citizenship Amendment Act. Bad ngan ong ïa phi ba ha ka por, ha ka jinglong dkhot ka jong nga bad haduh ba ngan da long nongïalam, nga lada nga ïeng hangne nga peit ki dur khmat jong ki dkhot hangne, bun na kine hangne kiba la shah kem, bun kiba la shah set along, bun kiba la shah set patok kumba long ki dkhot kiba mynshuwa. Bad ki don kito ki por ba ngi dang ïakhih bha ïa ka CAA bad ka ILP, ngi ju ong ruh ba ka jail ka hap don beit ki dkhot ka KSU. Lada ym don dkhot KSU ka mut ka KSU kam treikam. Kane ka long kaei kaei kaba ngi ïohi ba ka jinglen lade ka jong ki dkhot. Hynrei nga kwah ban pynsngewthuh pat ïa ki para dkhot ruh ba ngim dei ban thap met da lade lade. Ka kamram ka jong ngi ka dei ban trei ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngin ïai long, ba ngin ïai neh bad kumta, ba ngin ïai hikai ruh ïa ki hep ki barit ki jong ngi, ba kin don kata ka mynsiem erang, kata ka mynsiem kaba rhem, ba kin long kita ki khlawait kiba kloi ban len lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam lah khlem ai khublei kyrpang ïa ki bor ka aiñ kiba long ki wan pynshngaiñ lem ïa ngi na ka por sha ka por. Wat hashwa ban poi ki dkhot KSU ju poi shuwa ki bor jong ka aiñ. Kane ka sngewkhuh sngi ba 47 kaba dei ka sngi ba la suit lashor bad la pyndoh longsnam ïa KSU, namar ban khih ban ksar, namar ban ïakhun, namar ban kren ïa kita ki mat ki jura kiba ktah madiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ngi kyrtiang dien ba ngi phai ngi sngew ba ha ka jingïaid lynti jong ka seng ngi la ïakynduh ïa shibun bah ha ka jingtynjuh jingpynbha. Na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam ki ju mih kita ki jingeh jingtynjuh haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher. Kumba pynkynmaw samla Ramon ba kita ki nongshun kim dei ba don tang shabar jong ka ïing, ki mih ruh na shabar ka ïing. Ka pynkynmaw ïa ki jingjia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Ki bor jong sorkar na ka por sha ka por, la phi ong ka sorkar jylla, la phi ong ka sorkar India, ka pyrshang kumno ban pharia ïa KSU ha jingïaid lynti jong ka. Ngan pynkynmaw kaei ba jia hi 2007, 2009 ter ter. Ka la don ka jingthong por ngi ïakhih ïa issue uranium ba ki ïa rangbah ka seng ki por. Ka la don ka jingthong ïa ki pyrdoh pyrsnam ban pharia ïa ka KSU. Bad la don ruh ka jingthong ban shim ïa ka jingim jingïalam jong ka KSU. Hynrei nga sngew ban ong ka seng kaba ïeng ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngim donkam kita ki nongïada, hynrei U Blei Trai Kynrad u long ka iktiar bad u long ka stieh ban ïada ïa uwei pa uwei u dkhot ba mih sha madan ban kren ban ïakhih, ban khih ban ksar, khamtam ban shah ïa jingtyrha namar ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi kaba ngi pynkynmaw ïa kita ki 47 tylli kita ki mawmer, ki mawjam. Hynrei nga kwah ban ong, 47 tylli ki snem kam dei namar ka nam ka burom, hynrei ka dei namar ki kam ïa kaba ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan shong shngaiñ, bad ngi kwah ka jaitbynriew jong ngi ka long trai halor ka khyndew ka shyiap. Bad kita ki nongkynti jong ka jaitbynriew jong ngi kim dei ban shah klun bad kim shah knieh ha ki bor jongno jongno. Ha kine ki sngi ngi nang ïai kren bad ïai pynkynmaw ïa ki issue bapher bapher. 12 snem mynshuwa na kane kajuh ka jaka ka la sdang ta ka pliah dieng ban klang ban pynkynmaw sha sorkar ba ngi kwah ban treikam ïa ka ILP. Hynñiewma ko ki para ri ki para doh para snam, hapdeng jingïaid lynti, hapdeng ka jingbym shongthait ban ïai kren ïa kita ki issue. Ha 2019 na ka liang sorkar ka la pass ta ka resolution. Hynrei sngewsih ban ong haduh mynta ka la rieh tngen ba ïa kata ka mat dang ap ïa kata ka rai na ka sorkar India. Ka jingkylli ka long ïa kata ka aiñ ba la don lypa naduh 2016 ba ngi tip kum ka MRSA, shano ka don bad balei ka sorkar kam lah ban pyntreikam. Kum ki dkhot jong ka jaitbynriew nga sngew khamtam ki paidbah ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Nai kylli tang ïa KSU ka la leh aïu? Kylli lang ïa kita ki nongthaw aiñ ki la leh aïu hangtei hapoh Secretariat haba ngi phah ïa ki ban thaw ïa ki aiñ? Ngi kwah ngi phah ïa ki ban pyntreikam ïa kita ki aiñ. Katba ngi nang ïakren ïa kita ki aiñ kiba ngi ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, bluit la mih kita ki er mangkalai ban ong ba ngi kwah lynti rel hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Ko ki lei san snem wat pyrshang ban ai ding ïa KSU, ngi kwah ban pyntreikam ïa ki aiñ kiba ngi khmih lynti bad kum ka jaitbynriew kawei. Lada ki leh matlah, lada ki pyrshang ïa ka ban thombor ïa kaei kaba ngi pyrshah, nga sngewbha ban ong kynmaw 2017 dei tang ka jingsdang. Hynrei lada ki thombor sa mynta ka lynti, lada dei ïa ki dkhot KSU 1000 ngut ban rung ha Along ruh, nga sngewbha ban ong ngi long ba la kloi. Ngi phah ïa kane ka kyrwoh ban heh lypa ki district jail bapher bapher. Namar ki dkhot jong KSU kim dei kita ba shu ïakhun ban ïa heh tang ka tangam hapoh social media, hynrei ngi ïakhun ha madan. Ngi la shah, shah beiñ, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynthoh jong ka seng, jingshah woh jong ka seng, kan dei pat ka jingim bad ka dei pat ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kum nga ju kren barabor, ngim don da kawei pat ka lynti, ngim don da kawei pat ka jingim, ngi don tang kane ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki samla khamtam ki nongïalam ba pura jong ka KSU, 47 snem nga sngew ba ka la jlan palat ka jingïaid lynti. Hynrei da ngi ñiew ïa ki kam nga sngew ki long tang khyndiat. To ngin pynthikna nangne shakhmat ba kaei ba ngi leh, kaei ba ngi kren bad kaei ba ngi pyrshang ka long ka jingbha bad ka long shong shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ym ñiew katno snem ngi im ha sla jong pyrthei, hynrei ngin ñiew ïa ki kam aïu ngi la leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi, kane ka sngi ba ka pynkynmaw ïa ngi bad ka kyrwoh na ka liang jong ka seng ka long, ngi khot ngi wer ïa ki para ri, ki para doh para snam, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang na ka bynta ka jingïaid lynti jong ka KSU. Bad ngi long kumne nga sngewbha ban ong ka dei ka jingpyrsad mynsiem jong ki para doh para snam ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Khlem lah da klet ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem jong baroh ki dkhot. Ka jingïashah shitom ka jong phi, ka jingshah pyntyrha lang ka jong phi ha ki khep bapher bapher ba ki dkhot ki shong along, nga sngew ka jingai mynsiem ïa ka seng baroh kawei kaba kan nang lah ban trei ban khih ban ksar na ka bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Long ba la pynkhreh ko ki samla, ngim tip aïu kan jia ha ka lashai lashisngi, hynrei ka KSU ka long pynkhreh man la ka sngi ban kren ban ïai dawa ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ym sngap ïa kita ki nongpynshit, ngin ym sngap ïa kita ki nongwoh, hynrei kum ka seng ngin ïaid ha ka lynti ban ïai kren ban ïai pynsngew khlem man thait na ka bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kum kine ki sngi nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyrpang ïa baroh ki dkhot ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep, ha baroh, ïa baroh ki shnat treikam. To long ma phi kita ki paia, to long ma phi kita ka stieh ban ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don kuli, ngim don suloi, hynrei ngi don tang ïa ka nongrim bad ka jingshlur ban kren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mait Jabrang! Mait Jabrang! Mait Jabrang!